Ïa ainguh eh, khamtam nyngkong eh ïa U Blei Trai Kynrad uba la don ryngkat bad ngi ha kane ka por, bad uba la plie ka lad ka lynti ruh ba ngin ïoh ban leh burom ha kane ka sngi, kaba long ka sngi kaba la dap shi bnai ka jingshah dkhot jubor jong u bahaïing jong ngi ha ka kti jong kita kiba bat ïa ka aiñ. Hynrei ngin leh kumno? Ngi long tang ki briew ki bym don ei ei ruh em. Ngi hap ban shah ïa kine ki jingleh jubor. Hynrei ka snam ka jong u para u bahaïing bahasem jong ngi kan ïai ud bad kan ïai ud ha ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Bad kan ïai sah kynmaw. Kumba ki briew ki ju ong ba ka da pun ka ksuid, tang shipang ka la jah ka jingkynjut. Hynrei haba ka snam ka la mih, kan ïai kynjut bad kan ïai ud pateng la pateng. Na ka bynta jong une u para jong ngi, u hynmen u bahaïing bahasem jong ngi. Kano ngi kum ki bahaïing ruh ngi sngewthuh eh haba ngi duh ïa u bahaïing bahasem. Ym da kano kano ka rukom jong ka jingkhlad, hynrei kaba shu long kyndit kyndit bad kaba shu leh jubor. Hynrei ngi don U Blei ba im, U Blei ba shisha, uban ïarap ïa ngi ba ngin ïoh ïa kata ka hok, ka jingshisha na ka bynta u bahaïing jong ngi. La ka long kano kano ka rukom. Nga da sngewnguh ruh kumjuh ïa kine ki seng bhalang kiba la don ryngkat bad ngi, hooid kylleng kylleng ki ri, ki jaka, ki shnong ha kane ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Ba ki la ïa don bynta lem bad ngi. Kim shym la ïehnoh pyn ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Hynrei ki ïa synran ïa ngi. Kumta ngim sngew long marwei. Hynrei ngi sngew shngaiñ ka mynsiem haba ngi ïohi ïa kine. Ba ki ïa don ryngkat ha kti ha kjat bad ngi. Kumta, kum ka ïing hi baroh kawei, ngi ai khublei ïa phi baroh. Khamtam kine paidlang kane ba la wan ban ïeng hangne kane ka por. Bad kumjuh ki paidlang, ki seng bhalang jong ka Bri u Hynñiewtrep, kiba la ïa bun kam miet la bad sngi na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ka ri ka jong ngi kaba la don ha tmier jong ka riat. Hynrei ngi tip skhem ba ngi dang mane, ba ngi dang long kita ki Khristan kiba mane ïa U Blei uba im bad U Blei uba shisha. Bad U Blei un ym ïehnoh ïa kane ka ri ka jong ngi. Hooid, kumba la duwai iwei na i bahaïing jong ngi, ba U Blei un don ryngkat bad phi ki seng bhalang baroh. Ba phin ïa long tylli malan kawei, ba phin ym ïa saphret, ba phin ym ïa shah ban ïa long bakla ha kino kino ki bor kiba don hapoh jong kane ka pyrthei bad kane ka ri ka jong ngi. Hynrei ba phin ïa ïeng skhem, ba phin ïa ïaid ha kata ka lynti kaba dei. Ba kiei kiei kiba phi ïa thmu baroh na ka bynta kane ka ri ka Khasi Jaiñtia jong ngi kan long kaba jop. Bad U Blei un ïai don ryngkat bad phi nadien bad na khmat, un ïai kyrshan haba phi leh ïa kano kano ka kam kaba bha. Ngi tip skhem ba U Blei um ju ïehnoh da lei lei ruh em ïa kita kiba ju khot kyrpad ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong u. Ngam lah ban kren shibun, hynrei nga sngewnguh ïa ki rangbah shnong ruh kiba la ailad ba ngin don kane ka jingïalang kumne. Bad hooid, ïa ki para kiba ïa don lang ha kane ka thaiñ baroh khoit, kiba la pyllait por khnang ban ïa wan ïalum hangne na ka bynta ban leh burom ïa u bahaïing jong ngi. Shisha ka mynsiem jong ngi haduh mynta ka dang sngewkhia haba ngi ïa kynmaw ha kum kane ka sngi ïa ka jingsngewsih kthang kaba ngim lah shuh ban batai da kumwei da kum ar. Hynrei U Blei un ñiad noh ïa ki jingummat ki jong ngi bad ki jingsngewsih jong ngi, ba un ïai pyntngen ïa ka ïing ka sem, khamtam ïa u para jong i, ki khun ki kti baroh, ba ki kin ïoh jingtngen na U Mynsiem Bakhuid U Blei, ba kin nang lah, A Trai, ba kin ïoh ïa kata ka mynsiem jong ka jingsuk. Bad khamtam ngin duwai ruh iwei pa iwei na ka bynta kane ka ri ka jong ngi, ba kan long ka ri kaba shongsuk, kaba shongsaiñ. Ka ri wat la ka don hapdeng jong kine ki jingeh kiba ngi ïohi, ki kynrum kynram kiba bun jait. Hynrei kum u paidlang ka Bri u Hynñiewtrep ngin ïai duwai ba U Blei un pyllait ïa kita ki jingeh baroh, ba ngi ngin ïoh ïa kata ka jingsynshar kaba hok. Bad khamtam kata ka jingbishar kaba kan na ka sorkar kan long kaba khuid kaba shai na ka bynta u para u hynmen jong ngi. Hooid, wat la leit u la shong ha ka ïing U Blei. Hynrei un ïai don ryngkat bad ngi shirta ka jingim. Namar hooid kum ka seng hi baroh kawei kaba ïadon bynta lang hangne jong ka Bri Hynñiewtrep, kim shym la klet noh ïa u bahaïing bahasem jong ngi. Hynrei ki ïai kynmaw, ki ïai ïaleh, ki ïai ïeng na ka bynta ban pynïoh ïa ka hok hi baroh kawei. Kumta ngi ai ka jingsngewnguh bad ka jingkhublei ïa phi baroh ba phin ïoh ka met kaba koit kaba khiah, ba phin ïoh ka jingstad ka jingshemphang kaba maïan Blei, ba phi lah ban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew sha ka jingjop khiaw. Bad U Blei ruh un nang ïai don ryngkat shi lynter ka jingim ka jong phi, haba phi leh ïa kano kano ka kam, phin long kiba jop ha ki liang baroh.